Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu. Te kaei ka bynta kaba nga wanrah sha phi ha kane ka janmiet, ka dei kane ka bynta kaba kiba bun ki la ïa phone ïa nga bad ki la ïa kylli ïa nga shaphang kane ka jingjia kaba la jia ha katu ka longïing, kaba kitu ki maw, kitu ki phan ki la wan, ki la shah kawang ha katu ka longïing. Te phi donkam ban tip ïa kane ka bynta, namar kiba bun kim tip. Te wat lada ki tip ruh, kim tip pat ïa ka lynti kumno ba kin ïoh ïa ka jingjop. Te kane ka kam hi kam dei ka kam kaba bha, hynrei ka dei ka kam kaba sniew, ka dei ka kam jong ki mynsiem bymman. Ïa kata ngim lah ban len, ka dei ka jingshisha. Te ki la don katto katne ki briew kiba beiñ ïa ngi ki khun Khristan, ki ong kumne, ba phi te phi la ïa long Khristan, te hynrei phi dang ngeit ïa kine ki ksuid, ïa kine kiei kiei baroh khoit, phi long ki Khristan kiba bieit. Te hynrei ka ktien ka jong U Blei ka kren ïa kane. Te lada ka ktien ka jong U Blei ka kren, te ka mut kam long kaba bakla ïa ngi ba ngin ong ba ka dei ka kam jong ki mynsiem bymman. Te ba ngin pynshisha ïa kata, ngin ïa peit na Jingpynpaw ka lynnong kaba 22. Ka Jingpynpaw ka lynnong kaba 22, ka dkhot kaba 15, ka ong kumno, ka ong, shabar ki long kita ki ksew bad kita kiba ai ksuid. Bad, hooid, ngin ïa peit tang katne hi, shabar ki long kita ki ksew bad kita kiba ai ksuid. Te haba ka ktien ka jong U Blei ka la kren shai ba ki don kine ki nongai ksuid, te kam bakla ïa ngi ba ngin ong ba ki don ki nongai ksuid, bad kine ki nongai ksuid ruh ki don ka bor ba kin leh sniew ha kane ka pyrthei. Te kine ki nongai ksuid ki dei kine ki briew kiba ju leit ban duwai ha kine ki mynsiem jong ki ksuid, ki mynsiem kiba ïap. Ha ka por mynmiet, ha ka por shiteng synñia, bad ki don ruh kiba leit sha ki lum jingtep ba kin leit pan ïa ka bor na kine ki ksuid, bad kine ki ksuid ruh ki ai ïa ki ïa kane ka bor. Te lada kine ki briew ki bishni ïa kano kano ka longïing, ki ju leh sniew ïa kata ka longïing da kano kano ka bynta. Te kine ruh ki nongleh byrtong, kine ki nongleh byrtong, kine ruh ki hap ha ki nongai ksuid hi. Kine ki leh, ki long kumba ki leh jadu. Te kumto ki phah, kumba phah ïa kitu ki phan, ïa kitu ki maw, ki shu phah la ka phah kumto, kim leit da kane ka met lajong. Te lada don na pdeng jong phi, phi la ju pule ka kot jong u Damdoi, te ngi ïohi u Damdoi ruh ha ka por ba u dang long u nongkñia, u ju phah ïa ka doh ban leit hi sha ïing, haba um pat don por ban leit sha ïing, ba ka lok ka jong u pat kan dang ïoh ban nang shet. Te kine ruh ki dei kita ki jait nongai ksuid hi, ki ïa wan lang hangta hi, kine ki nongleh byrtong, kine ki nongai ksuid, kine ki ïa wan lang hangta hi, kine ki nongkñia ki ïa wan lang hangta hi. Te kine ki don shisha. Ïa kata ngim lah ban len, namar ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh, bad ym dei tang katu ka dkhot Baibl, hynrei lada nga ai lut ki dkhot Baibl kan ktah ïa ka por, ta ka daw ngan wanrah, nga wanrah tang kaei kaei hi ka ban shu pynskhem ba ka ktien ka jong U Blei ka kren ïa kane, namar kata ki don shisha kine. Bad kine ki don ruh ka bor wat ban pynïap ïa ki mynsiem jong ki briew, ïa kata ngim lah ban len. Dei na kata ka daw ba U Blei u ong ïa u Soitan ha ka kitab jong u Job, u ong ba khie leit ktah tang ba ïa u Job, tang ba wat nym ktah ïa ka mynsiem ka jong u Job. Te dei na kata ka daw ka mut ngi sngewthuh ba kine ki mynsiem bymman ki lah ban ktah ruh wat ïa ka mynsiem jong ki briew ruh. Te hynrei kaei pat kaba ka ktien ka jong U Blei ka kren, bad kaei pat kata kaba ngi kum ki Khristan ngi dei ban tip ba kine ki mynsiem bymman kin ym lah ban ktah ïa ka jingdon jingem jong ngi, lane ka jingkoit jingkhiah jong ngi, lane ïa kano kano ka bynta kaba kine ki mynsiem bymman kim lah ban ktah. Namar ka ktien ka jong U Blei ruh ka la kren shai. Hooid, kine ki don, hynrei ha ngi kita ki khun Khristan pat ngi don ïa kata ka bor ba ngin jop ïa kine kiei kiei baroh khoit. Te ngin ïa peit katba kum ka ktien ka jong U Blei, ngin ïa peit Jingkheiñ ka lynnong kaba 23, ka dkhot kaba 23. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno? Ka ong, namar shisha ym don kaba ai ksuid pyrshah ïa u Jakob, lymne ruh kaba leh byrtong pyrshah ïa u Israel. Ha kane ka por yn ong shaphang u Jakob bad shaphang u Israel, katno u la leh U Blei. Shisha U Blei u la leh bha haduh katta katta ïa kita kiba long ki khun Israel. Israel ka mut kumno? Israel kaba mut ka nongleit kurim. Haba ong ka nongleit kurim ka mut ka dei ka balang. Kaba mut kita kiba long ki Khristan kiba shisha. Ka mut ïa kine kiba long ki Khristan kiba shisha, ïa kine kiba dei shisha ki jong U Trai kiba long kata ka nongleit kurim. Kaba mut kine ki nongai ksuid kim don bor ei ei ruh em. La ki don ka bor ba kin leh ïa kita kiei kiei baroh khoit. Te hynrei kine kim don bor ei ei ruh em ban pynsniew. Ïano, ban pynsniew ïa ki khun ki jong U Blei. Te kaei kaba phi donkam ban leh lada wan jia kum kine kiei kiei? Te lada ka don ka jingshah ktah ïa ka koit ka khiah ha ka ïing ka sem ka jong phi, bad don lei kiba ïoh ki jingpang ki jingshitom, bad haba leit check up kim tip ruh wat ïa ka jingpang ruh ba ki pang kumno, da leit sha hospital ki ong beit bym don jingpang. Te hynrei ki nang suwai, ki nang rai khoh pat man la ka sngi. Te don pat kiba ki trei ïa kano kano ka business, bad kato ka kam kam long. Bad teng teng ki don shibun kiei kiei kiba wanrah ïa kiei kiei kiba sniew ha ka ïing ka sem ka jong phi. Lada jia kaei kaei kaba sniew ha ka ïing ka sem ka jong phi, ba phin ïoh ïa ka jingjop, kaei phi donkam ban leh? Wat nym peit ïano ïano. Wat nym peit ba lada ka business ka jong phi kam biang, wat nym ong, oh, ba la leh sniew uta, ba la leh sniew uta. Wat nym peit ïa kita kiei kiei baroh khoit. Namar bunsien une u ksuid u ïoh ban leh donbor ha ki khun Khristan, namar wat haba ki la long Khristan ruh, haba ki mad ïa kiei kiei ha ka jingim ka jong ki, te hynrei ha jaka ba kin ïit ïa lade, ïoh ki la pynsngewsih ïa U Blei kumno kumno. Te hynrei kine ki briew pat ki sdang ban peit ïa ki briew, ban ong ba dei uta ba la ai ksuid, dei uta ba la ai ksuid, ba sa jia kine kiei kiei baroh khoit. Te hynrei ba phin jop ïa kine kiei kiei baroh khoit, la kita ki nongai ksuid ki don shisha ha kane ka pyrthei, hynrei wat ju peit ïa ki. Wat ju ñiew ruh ïa ki ba ki long kiba sniew. Lada phi la tip thikna ba ki dei kita kiba sniew, duwai ïasaid na ka bynta ka jong ki, hynrei wat ju kren sniew ïa ki, tang khyndiat ruh wat nym kren sniew. Kata kan wanrah ïa ka jingjop ïa phi. Lada kito ki briew, lada phi mad ka jingeh bad ka jingïaleh ha ka jingim ka jong phi, ïit bha ïa lade, ïoh phi la pynsngewsih ïa U Blei. Namar tang lada phi la pynsngewsih ïa U Blei, kita ki nongai ksuid ki don bor ban leh sniew ïa phi. Hynrei lada phi long hi ki jong U Trai, kiba ïaid ha ka liang ka jong U Trai, kiba pynsngewbha ïa U Trai, ka ktien ka jong U Blei ka la dep kren shai, ka dep ong, namar shisha ym don kaba ai ksuid pyrshah ïa u Jakob lymne kaba leh byrtong pyrshah ïa u Israel. Ka la dep kren shai ba kim lah bad kim don bor. Te haba kim don bor, te ka mut ba lada ki don bor, kaei ka daw? Ngin ïa peit Nehemiah lynnong kaba 9, dkhot 37. Nehemiah ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 37, ngin ïa peit tang kane ka bynta, kane ka lain kaba kham hapoh khyndiat, ka ong kumno: Namar ki pop jong ngi ki don bor ruh halor ki met jong ngi, bad halor ki jingri jong ngi katba ki mon, bad ngi la long ha ka shipa bakhraw. Phi i, ka ktien ka jong U Blei ka kren shai, ka ong kumno: Namar ki pop jong ngi ki don bor ruh halor ki met jong ngi, bad halor ki jingri jong ngi katba mon, bad ngi long ha ka jingshipa bakhraw. Ka dei ka pop kaba ai bor ïa u ksuid ban leh donbor ïa ka jingim ka jong ki khun Khristan. Namar ba kim shym la ïit bha ïa lade. Haba ka wan ka jingeh, ka jingïaleh, ki jingpang, ki jingshitom, ki jingduk, ki jingkyrduh, ha jaka ba kin ïit ïa lade, ïoh ba ki la kum pynsngewsih kumno kumno ïa U Blei, ki sdang ban kdew kti ban ong ba la leh sniew uta, la leh sniew kata, la ai ksuid uta, la ai ksuid uta. Hooid, ki don kine ki nongai ksuid. Hynrei kine ki nongai ksuid kim don bor lada phi don ha ka liang ka jong U Trai. Ïa kata nga nud ban ai guarantee. Bad don bun ki briew dam lade ki la sdang ban tah da katu ka, tah da ka shun, ki la ïa suh da utu u sohmynken bad u sohjew ban lait ïa kata ka sabuit. Ha jaka ba kin wad ïa ka khmat ka jong U Trai, hynrei ki leh kumno? Hynrei ki sdang ban ngeit pynban ïa kita kiei kiei baroh khoit. Bad kita kin nang wanrah shuh shuh ka jingkynrum kynram ha ka jingim ka jong phi. Ngim lah ban len ba ki don shisha wat kine ki nongsabuit ruh. Te hynrei wat ka sabuit ruh kam don bor ei ei ruh em ïa ka jingim ka jong phi. Namar lada kane ka sabuit ka don bor ïa baroh, te ka mut ma nga nyngkong nga la dei ban suk kpoh. Namar ha ki snem kiba la kham leit, nga dei ka briew kaba kham leh style, te hynrei nga leh style don burom pat. Ym dei ba nga leh style gulmar, hynrei nga leh style don burom. Te naduh ba nga mih na ïing haduh ba nga na poi ha dukan, ki briew ki shu ïaroh bha ïa nga. Te wat la da dei ma kane na shnong ha shnong ruh nga ju leh style ha kita ki por kiba la leit. Hynrei mynta la thait namar la kham heh ka rta, ngam sngewkwah shuh. Te hynrei ha ki por kiba la leit nga dei ka briew kaba sngewtynnat bha ban leh style. Da nga la shong ha dukan, katba wan ki briew ki shu ïaroh bha ïa nga. Bad ynda hadien ba ngam leh style shuh nga la pyrkhat, nga ong ba mynta te kim don shuh re ki briew kiban ïaroh ïa nga. Mynshuwa te ki briew ki ong ba nga kwah ban long kum ma phi. Naduh ki khyllung kiba rit haduh kiba la heh ki ong nga kwah bha ban long kum ma phi. Hynrei mynta ynda nga khlem leh style shuh kum ha kiti ki por ruh, mynta ruh ki briew ki dang ong hi ïa nga, ki dang ïaroh ïa nga man la ka sngi mynta ruh ba kong nga, nga kwah ban long kum ma phi. Te ki itynnad ïa nga ba nga shakri U Blei, bad haba nga shet ki jingbam hangne hapoh dukan ruh ki briew ki ïaroh beit. Ym ju don iwei ruh ba khlem ïaroh, hynrei kin shu ïaroh beit ki briew ïa nga. Te ka mut lada kata ka sabuit ka don bor, te ka mut nga la dei ban shu suk kpoh beit naduh kitu ki phew snem kiba la leit, bad haduh mynta tharai nga la shu suk kpoh beit namar ba kata ka jingïaroh ka jong ki briew ïa nga kam ju kut shuh haduh mynta. Ki ïaroh beit ki briew. Te hynrei tang shisien ruh nga pat ju ïohsngew ïa kata ka jingsuk kpoh. Namar balei? Namar ba ngam ngeit ba kita ki don bor. Nga ngeit ba ki nongsabuit ki don, hynrei ngam ngeit pat ba kita ki nongsabuit ki don bor ïa baroh. Hynrei ki don bor tang ïa kita kiba ka snam ka jong U Jisu kam don, kaba kim shym la long kita ki Khristan kiba shisha. Te namar kata phi ruh wat nym ngeit ïa kine kiei kiei, bad ha kajuh ka por haba phim ngeit ruh phi dei ban pynsngewbha ïa U Blei. Lada ka ktien ka jong U Blei ka ong ïeit ïa kiba shun ïa phi, ka mut phi hap ban ïeit. La phi tip eh ba itu i briew i bishni ïa phi ruh, duwai na ka bynta jong i. La phi tip eh kitu ki briew ki dei kita ki nongai ksuid ne ki nongshoh noh ne bad kumta ter ter, hynrei duwai na ka bynta jong ki. Wat ju peit sniew ïa ki, wat ju pyrkhat sniew ïa ki. Da phi don ki khun rit ruh wat ju pyntah ïong na shyllang. Wat ju suh da utu u pin lane da u jingpruid ba ban ong ban lait kata ka sabuit. Namar kito baroh khoit dei ba phim don ïa kata ka jingïadei kaba jan bad U Trai. Phi sa ngeit ïa kitu ki jingpruid, ïa kitu ki pin, ïa kitu kiei kiei baroh khoit. Hooid, ki don shisha kine ki briew kiba sabuit. Ba lada ki la ïaroh kine ju suk kpoh shisha, nga la ïohi kata. Hynrei kumba ïaroh ki briew ïa nga naduh ki phew snem kiba la leit bad haduh mynta ki nongïaroh kiba ym ju kut shuh. Te hynrei ngam ju suk kpoh re. Namar balei? Namar ba kita kim don bor. Haba ngi ngi don ha ka liang ka jong U Trai, kaba mut kine kim don bor ei ei ruh em ban pynsniew ïa ngi. Te dei namar kata ka daw phi wat nym sheptieng. Ka don ka por ruh kaba kine ki, ha ka por ba nga thiah marwei shajrong, por ba kam pat bha re ka ïing, nga thiah marwei shajrong, ki ju wan kine ki boit ba ong, ki ju wan pynthut ïa nga. Te hynrei ha kato ka por nga shu duh mok beit ïa kito bad kim ju nud shuh ban wan pynthut. Te ki wan beit kum kine kiei kiei baroh khoit, hynrei da ki wan, da ki ïohi pat ïa phi ba phi don ha ka liang ka jong U Trai bad phim don ïa kano kano ka jingsheptieng ïa kine, kaba mut kine kim don bor ei ei ruh em. Ki hap ban phet noh sha jngai bad mynta kim ju wan shuh ban pynwit, kim ju wan shuh ban pynthut. Te hynrei shisien arsien ki wan hi ban pynthut. Kumba ngi ïohi u Soitan ïa u Jisu ruh u wan ban pynthut da kaba u wan ban pynshoi ha ka por kaba u Jisu u shah jingit. Te hynrei haba u ïohi pat ba u Jisu u jop noh ïa u, u la lehraiñ, u la hap phet noh. Te ïa ngi ruh kum ki Khristan un wan hi, hynrei lada un wan un ïohi pat ïa ngi ba ngi don ïa ka jingkhlaiñ, ngi don ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi leh ka mon ka jong U Blei, ka mut u Soitan u hap ban phet noh na ngi bad um don bor ei ei ruh em ban ai ksuid ïa ngi, ban pynsniew ïa ngi, namar ka ktien ka jong U Blei ka la dep ban kren shai ba kine ki nongai ksuid kim don bor ei ei ruh em. Amen. Bad sa kawei pat ka bynta kaba ka don, sa kawei pat ka bynta kaba kine ki ki don kine ki briew, ynda la don ba ïap mano mano ha ki ïing ki sem ki jong ki, ki ong ba wat nym khang ïa ka jingkhang lai sngi lai miet, namar ba in sa wan itu i ba la ïap, in sa wan la shibit amiet. Te kum lashai pat ki la ïathuh khana kein, ani mynmiet i wan shisha i bah ne i kong ne i mei ne i pa ne, bad i wan bam ja lane da dei i ba smat ban sait tiar i wan sait tiar, da dei ba i smat ban leh kano kano ka jait kam. Te ki ong kumta. Te hynrei kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi, phi wat nym ngeit ïa kato. Namar ba kato dei ba phi ngeit, ta ka daw kine ki mynsiem ksuid, kine ki mynsiem ksuid ki tip kein ïa ka jinglong jong kito ki briew, bad haba ki tip, ki ïohi ïa phi ba phi don ïa kata ka jingngeit. Haba ki ïohi ïa phi ba phi don ïa kane ka jingngeit, ki leh kumno? Kito ki mynsiem ksuid ki wan kein da shibit amiet. Lada la ngeit wan kein ha ka por mynmiet, ki wan ak beit thik kum ito hi. Bad lada kito ki briew ki ong, oh mynmiet i la wan shisha i pa, oh mynmiet i la wan shisha i mei, lane i la wan shisha i bah lane i kong. Ka mut long kaba phi plie jingkhang ïa u Soitan. Ki ïoh ban rieh tngen ha ki ïing ki sem ki jong phi. Ki ïoh ban rieh tngen ha ki ïing ki sem ki jong phi. Bad dei namar kata ka daw ba sa wan mih ki jingeh bad ki jingeh leh shibun, namar balei? Ba phi ngeit ba ito i wan. Te u wan shisha, hynrei um dei pat i kong jong phi, um dei i bah jong phi, um dei i mei i pa jong phi ba wan, hynrei dei mynsiem ksuid ba wan ban action ha kato hi. Namar u Soitan u tip lut ïa ka jinglong ka jong ngi, ngi long kumno. Te phi wat nym ngeit, namar lada phim ngeit un nym wan. Ma ngi, ha don ba khlad na ki bahaïing ki bahasem ki jong ngi, la dei ka por khang ka ïing khang beit. Namar ha Baibl khlem thoh te ba da ïap mano mano sa khang ka ïing kumta kumta. Kata dei tang ki jingong jong ki riew tymmen ba dei ban khang, namar ban sa wan ita i kita ki ba ïap. Hynrei ka Baibl ka khlem thoh ïa kata. Te lada phi ngeit, ka mut kin wan shisha. Bad lada ki wan, ka mut kin ïoh ban rieh tngen ha ki ïing ki sem ki jong phi. Te hynrei wat nym long kein kumta. Bad phi kum ki kmie ki kpa, phi dei ban don ïa kane ka jingsngewthuh. Ka don kane ka, don kata kawei ka briew, ka don kata kawei ka briew kaba haduh ban da la heh ruh ki don shibun ki mynsiem bymman ha kane ka briew. Te haba don shibun ki mynsiem bymman, ka ju bam ïa kiei kiei ki jingbam, ki bym dei ki jingbam kiba kan bam. Te haba uta u nongduwai u la kylli, u ong ba me dei uei? Te kata ka dei kynthei, hynrei u shong pat u ksuid ha ka, u la ong ba nga dei u Lucifer. Te haba la kylli, kumno me ïoh ban rung ha kane ka briew? U ong, naduh dang rit nga la rung ha kane ka briew. Namar ba ka kmie jong ka ka la leit ban phah tah shun ïa itu i khun naduh por ba dang rit, ba la suh kpoh itu i khyllung, la leit phah tah shun ha kitu ki nongkñia, u la ïoh ban shong ha itu i khyllung naduh dang rit. Ynda la heh, u ong ba kane ka briew ka sngewtynnat bha ban sngap ïa ki jingrwai pyrthei, nga ïoh ban shong hapoh ka dohnud ka jong ka. Bad kitu ki sopti ruh, kitu ki sopti kiba don kitu ki skeleton, kitu kiei kiei. Te kitu ruh ki dei kita ki jait mynsiem kiba ki khun ki jong phi ki ïoh ban shong ha ki. Namar kata wat nym shah ki khun ki jong phi ban phong kitu ki jait jait kiba don kitu ki skeleton kiei kiei, bad ban leit phah tah shun bad kumta ter ter. Nga wat ha ka por kaba ngam pat sngewthuh bha ïa U Trai. Hynrei haba nga la mih utu u ñiang pyrset bad u ñiang khar ha kajuh ka por, te nga la shitom jur bha. Nga la shitom jur, te ki la ong ïa nga ba dei ban thang ksai, lada ym thang ksai te ka mut ym long re, hap dei ban thang ksai. Hynrei nga khlem shah, nga ong wat nym thang ïa nga, ngam shah re. Nga ong lada u mon U Blei ïa nga ba ngan im, ngan khiah noh. Lada u mon ïa nga ban wan shaw noh mynta ka sngi, te ngan leit noh, ym lei lei re, ngam bynnud re kane ka pyrthei. Hynrei mar syn dep duwai hi nga ïoh khiah noh. Bad ki doktor ruh ki pyllait noh hi ïa nga kumto kumto. Te lada tynrai ruh nga kwah ban ong ïa phi, wat nym leit phah thang ksai. Hynrei duwai ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Kine ki nongkhap thlen ruh ki don shisha, ïa kata ngim lah ban len. Ba ki don ki nongkhap thlen, ki nongkhap thlen ruh ki don. Hynrei kine ki nongkhap thlen ruh kim don bor lada phi long kita kiba long kita ki Khristan kiba shisha, kita ki Israel kiba long kata ka nongleit kurim kaba don ka jingïadei kaba jan bad U Trai. Kaba mut kine kim don bor ei ei ruh em. Namar kata lada U Jisu u don bad phi, nga kwah ban ong ïa phi ba kine ki mynsiem bymman kim lah ban shong ha ïing jong phi, ki hap ban phet sha jngai. Kim lah shah ha ka jaka kaba don U Blei, u Soitan un ym lah ban shong da lei lei ruh em. Dei na kata ka daw ha ka por ba U Jisu u leit ban pynkhiah ïa uto u nong Gadara, Kito ki mynsiem ksuid ki la sheptieng naduh na jngai. Ki la ïakyrpad ïa u Jisu. Ka daw ka long ba ki sheptieng. Namar kata nga kwah ban ong ïa phi, lada phi long shisha kita ki Khristan kiba shisha, kaba mut ki nongai ksuid ruh kim don bor, kita ki nongsabuit ruh kim don bor, kita ki nongleh taro ruh kim don bor, bad kito ki nongkhapthlen ruh kim don bor. Kim don bor ban pynsyrwa ïa ka spah ka phew ka jong ki, namar ka ktien ka jong U Blei ka la dep kren shai, ka la dep ong, ngan pule biang sa shisien namar nga sngew donkam bha ban pule. Namar shisha ym don kaba ai ksuid pyrshah ïa u Jakob, lymne ruh kaba leh byrtong pyrshah ïa u Israel. Hynrei ha kane ka por yn ong shaphang u Jakob bad shaphang u Israel katno U Blei u la leh. U Blei u la leh bha shisha ïa ngi ki khun Khristan, ba kine ki mynsiem bymman kim don bor ïa ngi, hynrei bun sien ki Khristan kim tip, bad haba wan ki jingeh ki jingïaleh ki sdang ban peit sniew. Lada phi peit sniew ïano ïano, lada phi ong la dei ba don mano re mano ba la leh sniew, hangta te la ïoh syndon u Soitan. Ha jaka ba phin ïoh ka jingpyllait ruh phin ym ïoh. Namar kata, wat nym peit ïano ïano, lada wan ki jingeh bad ki jingïaleh, nga kwah ban ong ïa phi ïa kane kawei, ïit ïa lade, ïoh phi la pynsngewsih ïa U Blei, namar lada pynsngewbha ïa U Blei, kine ki mynsiem bymman kim don bor ei ei ruh em ïa phi. Kine kim don bor da lei lei ruh em. Ha kawei ka sngi nga la ïohi paw ïa kawei ka jingïohi paw, ba la wan uwei u briew, u la wan ban ïathuh ïa nga, u la ong ïa nga kumne, ba o, nga la ïohi ba kita ki Soitan ki la ïaleit rung sha shibun bah ki ïing Khristan. Ki la leit ban pynkulmar ïa ka longïing longsem. Ba nga ïohi shisha ïa kata, kiba bun ki ïing Khristan ki kulmar bha ha ka rympei ïing Khristan. Hynrei u la wan ban ïathuh ïa nga uta u briew, u ong ba, hynrei hangne ha ïing jong phi ruh u la mut ban wan. Ki la ker tawiar ïa kane ka ïing ban rung ha ïing jong phi. Te hynrei kim shym la nud ban rung. Namar balei? Nga la peit, nga ong, are balei kita ki Soitan, balei kita ki briew Soitan katte katte ki ïadon ki ïalum ban rung hangta ha ïing, hynrei balei kim shym la nud ban rung? Hynrei u ong, nga ïohi ba ka ïing jong phi ka dang ïa rwai bad ka dang ïa duwai. Namar kata kim nud ban rung. Te phi ïohi, lada ka jingim ka jong phi ka long kaba dap da ka ktien ka jong U Blei, kaba dap da ka jingrwai bad kaba dap da ka jingduwai, kine ki mynsiem bymman kim don bor ei ei ruh em. Ki don shisha kine. Ki don kine ki wan kawang da ki maw, ki wan kawang kumto. Kumba phi ïohi kato ka jingjia, ki don ki wan pynpoi da ki doh-im ha ki ïing ki sem, ki wan tep da ki khlieh, da ki khlieh masi, ki wan tep da ki kjat syiar, nga la ïohi kata. Te hynrei ha kato ka por ngam pat tip ïa ka lynti kumno ban lait na kine kiei kiei baroh khoit. Ki don kiba la pyni ïa nga, peit, ba la wan buh u nongai ksuid, la sop bha hapoh ki jaiñ ba lieh, la thep ka blit, la thep ka kjat syiar, la thep ka pisa. Shibun kiei kiei, ki phah da kita kiei kiei. Hynrei namar ba ngim pat tip ïa ka lynti. Te hynrei mynta haba ngi tip ïa ka lynti, kine kim don bor ei ei ruh em. Ban ktah kti ïa ka jingim jong ngi ruh kim lah, ban ktah kti ïa ka doh ka jong ngi ruh kim lah, ban ktah kti ïa ka spah ka phew ka jong ngi ruh kim lah. Te kito ruh kiba la ïoh mad ïa kane ka jingjia, ha kane ka jingjia kaba mynta, nai pyrkhat ïa kita ki nongai ksuid, nai pyrkhat ïa kita kiei kiei baroh khoit. Hynrei duwai na ka bynta ka jong ki, bad peit ïa lade, ïit ïa lade, ïoh phi la pynsngewsih ïa U Trai ba kine ki sa lah ban leh donbor, namar ka ktien ka jong U Blei, Nehemaïah ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 37 ka kren shai kata. Ba dei ka pop ba ki la lah ban leh donbor kine kiei kiei baroh khoit. Dei namar kata ka daw ba phi ruh wat ju peit ïano ïano ruh. Lada phi don kano kano ka jingeh ha ka jingïaid lynti ka jong phi, wat ju ong ba la leh sniew utai, la sabuit utai, la don kita ki nongleh sniew, ta ka daw nga sa pang, nga sa shitom, hynrei shu ïit ïa lade. Ba lada phi lah hi ban pynsngewbha ïa U Trai, kine ki ksuid ki la rem lypa. Hynrei lada phi sdang ban kdew kti ïa kiwei, kata te la jop syndon, u ksuid u la kmen bha. Bad u ksuid da u ïoh ban wan pyntieng ruh u kmen, u sngaid, u plung ha ka ïing ka jong phi. Namar kata wan jia kum kito kiei kiei, wat ju tieng, wat ju sheptieng, duwai beit, shakri beit, rwai beit, kito ki la phet la ka phet hi. Phim donkam ba phin sheptieng lane ba phin kynriah noh ïa ka ïing ka jong phi ha ka jaka kaba phi sah, em. Wat nym tieng, wat nym sheptieng, shu shakri beit ïa U Blei, tang kata hi kaba lah ban wanrah ïa kiei kiei baroh khoit. Nga ngam ju sheptieng, ha ka kyrteng jong U Trai ngin jop lut ïa kiei kiei baroh khoit. Namar U Trai jong ngi u la dep jop halor ka diengphna ïa ka pyrthei baroh, ngi ruh ha ka kyrteng ka jong U Trai ngin jop lut ïa kiei kiei baroh. Te nga ngeit phi ïoh jingkyrkhu khyndiat ki jingpynshai, te to U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi. Ïaroh ïa U Trai.